Pelopor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kabenta ka nursing but paramedical course, kabala ito da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka ba dunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Menteri Rangba ka Jelau Konrad Kongkal Sangma haka arpenyo terik ujembang arja pesan. Ula peli ya ka architectural drawing jong ka turas katrian ya ka ba ante haka jinglut ka bakot sispa san pokulur tengka. Haba keren haka jingalang belalong ha Samanda bat William Nagar. Menteri Rangba ula pentip bakani ka sekretariat kan trekam kum ka additional sekretariat na ka benta ki ba jong ka rilom garo. Kat kum ka jingat hu jong Menteri Rangba. Wat la kan ka sekretariat kan trekam kum ka mini sekretariat. Hende ka sorkar kan bu ulut ya baro kitna trekam. Kentup ru ya ka office trekam jong Menteri Rangba ki Menteri Sorkar bat ki officer. Shushu la pentip baya ka phase 1 jong kani ka sekretariat on pendep no la kumno hau banai kelalengkot arjar penyo kanang ban pensuk ya ki pai ba garu ki bom dan kam shu pendang wan shanong ba shalong na ka benta ki kam office.